Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka Dukan ki Tiar Kilan Met ka Babhatam Hakador ka Babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kaseng Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District menta kasngi ka arpu santrik unai leber arhajar arpuway kalabu da kajing ujor hakamat jong ka Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District ka kongsi kharkongor halor ka jingkenno baki pulit jong ka Maukerwat Police Station kilale donbor shabapalat hakajing let khanra yigid khot jong ka seng halor ka jingsha thombor jong ki nongbala barjella hakashnong oi dangshen Hagani ki jing ujor ka KSU kala kenno baka jing khanra jong ki pulit ya ki yeng ki sem jong ki khot ka seng kala long thik kumba khanra yi ki le no amdei shu yi ki para breu bat da ka bakrenru ya ki tien ki bakhlem akor yi ki bahayeng sem jong ki khot ka seng klem da khenshu wat ye ki kenthai bat ki khanna Hagabaya day bat kani ki kme ki pa bat ki bahayeng sem jong ki khot ka KSU kila penrem jor ye kani ka jingle to met jong ka tanat pulit bat ka jingkhan ra yi ki yeng ki sem hakapor shiteng sanya harengkat ka jingbu aj bat krenru de ki ten si ten sang kad hado bakala penting pensmej wat yi ki khulung khanna bat yi ki reu kan thai kad hado bala pendo jingshanya yi ki breu jong ka an Iki curung bejuru hacung kiru beta kamera cuman pelai bejanga en anu tan ongah kanri en anu belat hawan lagi kelai ki tebet bejong en anu mi atu hok dan ong atu kanri bu sakan cai bu menak kebak mana sama sakan en anu ai ki cu ong bejong mi atu ci mi atu dilihat tanya itu arnya di ternyata nyarnya di orang habu ya mubah kita kira ada cim lah kira ada cim taki orang ta me tu hok lagi jena me pihak hanat jeser pihak hanat kan ong da ser hanat di na cap le kon di ring cap le ana taki ong kon di cari taki ong atas cap di cari kon ka sacir bi kon ki ong me belang ong belang di pisaring macam hari berlari beri kon ngaring ngajong taki kira ong tahanu tak pang pau ri yo hanu stone taki ong ma ana bapun punan taki atu ong na ong punan ya lo pili cica na tanat ta ong sili saja tanat ong taki ong cica ong ta cari macam rekon ki ong ikon cari ta ong ki ong ta kiram sto filibun ewan masih ya iya porsi teng miet kadar baje teng piak ha di tat makan ti je nama bukan ong enri di belanang ston dikirung kila kitit yang khang tawalong ki rung dala rung ki iri ne da jong tit bru tit ble ki e hajong bu aj long tanare ji bukan te ji kwa de jong lak nong ki e bekat kung kalen te ni budang biang kapor bat por bu ajri ho dala bu aj kamu ji sang tanare na ma ji de run te ga ji chong se er ji sngo er no man sim ma bu chen ji chapti na ni run te dala ya tu ong kin kale ong hano itu ong di belada ong di belada yang hano ong kan na mar kan kale re ti dala jawa gila tip slam ya mak cheese ngai chin met long sotana re bang tip slam la no ar kenta hapo de bun pentip dalah kan ada chuong ong ji buk me ji don kam ong kale kon chi mit cheese ngai bun e athu e chi me kai ha Nagalim jongi ki SU jongka Makorat Circle Girls Swing Room ngis ngoban penremjur halor ka jingle aru klau jong ni gibri ke badan hakaan namar habaki wan haki yang kisam jongki brio ki jongi ki wan ban khanra ki wan lalong thik ko makishim ya ka hak jongi kum ki kan thai kim don shu ya karan karam ki wan haka jingbu ai ka jingtang lang ga jongki ki kren ki kitin ki baklam akor hatung ni kum ki kan thai nim don si ya ka hak ban ya daya ladi ka jingle kum ni gibri ke badan hakaan kapenduk jing shania yang ikum ki kentai haga jaka ka bangin shania eki bakin long kinong ya dai ikum ki kentai hendring im don shu kata ka mensim ka jing shania eki kalalong siya ka ba palat put
kaba nakleng jungi hi ngimla ban pediang bat ni penrem ru ya ki bor kulit ya ki jingle ka joki ka bakiwan ki sem ban khanrai ki khot ki jungi la long kumba ki khanrai kita ki le no mlesu ya ki parabriu bat ya ka hok long priman briu ru ki ta takaba kala ki yuroi lan ngila banong ki yuroi namar ba niyo i ba haki babun ki khep ki wan wat ikan thai briu ru abaki don ki jing tia ki khlit ki net kup tia ki ta ter dia kata kalau long bat ki wan ru da ki jing bu ai da ki jing berngam bersit ki tin ki ba kum ki kan thai ki mlak ban pediang ki kita ki jing kren ki pulit namar kata kani ka lemba kani ka por mentai ni singa ban pandam jur kani ki jing lek ki jing pulit namar ba tang ba ki di khot jong ki SU ki sule kumba thuet ki ta ki le no haba ngi dei ta ki sama pule akaba ngi jule na ka por persya ki be dei bante ki imlang salang rei ki jingle jong pulit ho nyi persya ka di ki jong pulit ba ki dei ban wan tokin wan kem ban rei jingle ka ki kam dei ban palat yu put bakta ka bakim kim don su ka jing tiblem ka ban kta ya ka long yang ha ka sungsuk sungsan jong ka imlang salang snong ki thau namar ba ki kru kan thei ki khna ki khnlung ki dona ka jing ting ki jing seir ki wan ru steng mit bat ki pendik adu kata-kata di lembah kani kerwa ni penrem kani ki jingle ki pulit bengi don sendak ru bat ki bahi ngasem ki di dekot ki basyakem ki basyatwet namar ba ka jing syak pulit kadai ta ki jing suba bat ki jing kharep ka jing syakam dei yaki bakin da pristom adu kata wat don pedang ki dekot ki jongi lani ki ba la stom jur ba ki don halop op apo jong polis custody syak bom syak shop syak tit adu kata-kata ba ki la pangmet ba ki la mansap ikani ru kadai kawei ka ba nioi ba kawara ka jing seir namar balai namar ba kilale palat di uput ba kata ka an ka ong ten rei kum kinong tip an haba kile be an kan man to yu yang i begini keren pang kata ka an ngi kiru ba le ngim suktu haba wat kinong bat an kile persya ya kata be kile be an namar kata kalong kum ka ba kilale be an namar be kipen ken kat kum ka lai spa lai pro IPC kamut ba umla ban tit ba bom bat syo haba kidon kino bersyakem po polis custody di lembah kani kerwo mi pa cha ki press bagi media ru bagi penrem ya ke jingle ru cloud jong ki pulit jong ka makruat police station